To kawadan hang ni kalong bau Joseph kumba ulapan kre ulek yak banya syam bat banya lamru ilau jong kpa ya bahang ni lapunan kam biang daka kerteng u Israel om u Jacob akan khat ke wat pra ni puli u Jacob menta pada penan kam daka kerteng u Israel Hmm. to kawabu hadin jong tu Hmm. kalong sya kari Goshen. Tan yau Israel ukpajung u sya kari Goshen. Ya Syam bat ya lam ila ujung Hmm. kpa sya kari Goshen. Di hang ni haka Hmm. benta ke bobot ka waong bat ula penpau iyala di u. Ladang ipai ke kum kor kom syong kindi kikentin. Ni sngo kum bakalong deko ya kata kajing Syam kumbang isung tu habang Syam rahmat. Kajing Syam rahmat sedang syua ada kajing penpau jong unong le Syam wat utai wawan Rồi. adin kata kasawan katu kajing Syam ku besutunat kajing keren ke kulit kajing lam. Kerkom syong nyo kini kikentin ni kinumdai ya kapan penjengai ini na kajing sungtu na kai ke badai banlong. Dan ni kslong tang Hmm. kerkom bu jing tho ya ka ba haka transition ki ong ya ka kanika formal equivalence ke bayi buat kat kum ke structure dan ni ke jinglong jingban jong ke ketil pareng tang bala bu akrin kasi kalau Hmm. ni semua udon ke jingbam tuit bet na mar bakar kom perkhat ke jongi kaya kher ne Hmm. yang ni ke ni ke jing pen pau ya ladi u ke kam keren ya kata ke benta ke bani kong jong ke ni ke jing le tam ke ka jing syam ha ka jing Hmm. syam u Joseph u pen pau ya ladi hala u jong ukpa ya uba lagi hap jam kenjat ik history ke beladam u Joseph ti utip bukpa jong u dan im dan bukpa jong u haswa ka jing wan seni tip bu Joseph u im de tip u kumbo layap te ka ni kalong ka Hmm. jing syam apa deng jong uta u betip bukpa dan im berukpa u tip u Joseph uba layap Rồi. kalong ka jing Hmm. ha kalong ka jing kandu basultan nap hadin de ki pau ho snem ilaman ong naman nadu gudang ki samla mentah hadu la long samla rangba ngi Hmm. te ka jinge sya mentah hakan di kejipun pau kai thu pada ja ayu kata jinge syam kan tu ki bentah ki bahdin yang dekat tu aku ndak ki thu kata ulan Hmm. no akarendang jong u Hmm. kan ni kan dei ke bentah ka jong Joseph uban À. kudu ik ila ujong kupa maka ni ka jing penan kam kani no akarendang kadai ka culture ka dustur ka joki banyak kudup kan Hmm. de ya kata tingim dan bani ong ringi ya kan ke jing smoke ke bau khul upen pa wilau jong ukpa Kani ka benta ka ba piwan ra ya ka jingmut jong ka de ka culture ka jong kitai ki jaka ke ba Joseph bat ukpa jong u jokap ke kedua nai ki kudup ki no Hai, dang dang nai. hai. Ke ladang ya perhat na ka culture jong ni ulong menta hari khasi panar ka momot ni kham kene de ka ti ka mon ka ba ya khub le nai Hmm, kata ka de ke ba ju kham ya penan kam man kapor hai. kamot ki kinong satai kamot kia kedup lam dong nai Hai. kia kedup penok hauran lah halau rendang kata de ke jong ki ngi le sing ya sia khub le nai Hai. Em ke jong ni ru lo da ngi nyem kut tang khu bei kadang em ke jing kudu tu ka kadan wangi kadan kadan ni piam ya ki kiti ki jong ni ya ka sedem ke jong kita ki ba ni thoi hmm hmm de kalong ha ka ju ko kom gai te ka ba pen kut ya ka khat ka ba kon dai ke thu ba kan de ke jing syam ke dei ru ka ba pen mi ye ki ummat adian bon bon snem on ya shem biam
baru beliau ubah layap lah medong mentau dia bola empat akhmat upa kan. Namar ba ni kan mau ya tu kelenong ka bayat hu shpang jong ka jingja ka jong u Joseph. Kadai namar bu pa pa jing bam la ki jong henan a. Hai. Ti ukpa upa andre kun kroman pai shu. Menta kan ni ka sin kalong bu ta bola pa. Lagi pau pau shnam kami kan do. Menta uyo bunyi syempat. Baka jing syem ka penjawi ki umat jong ka jikemen. Bau kun uyo bunyi syempat yo kupa. Badu kupa ru kalong kumju hi. Da ka men sim jong ka jikemen. Haka jing long temen. Bunyi syempat. Badu kun uba u i e. Namar u Joseph uri kun na ka Rachel. Na bolong ka tengah ku kham no ka jing i. So, kani katu kadai ka bentar jong kadai ka dekat. Tua ar kondai. So, nginya pej kani ka dekat ka balai pau. Ka dekat ka balai pau kawan mentah ha kata ka jing Asyam. Ba u Israel. Ukraine halau jong kuat. Nan pulih kani ka dekat ka balai pau. Baru Israel ula ong hau Joseph. Tu ngan wat yap mentah. Anda ngalayu iya ka khmat jong me. Ba me dang im shisha. To ka jing kren ka jong ukpai lau jong kun. Ikan tien ki juat yagi. Haka ni ka pateng mentah. Ban semua thu yagi. Tu ngan wat yap mentah. Ikan tien wat. Haka ni ka long mentah. Nisko kumbaka day ka jing kamlat. Lani hakaway pa ki kantin. Kilong ru kung ki kantin. Kibangi ong hakapareng even. Even though. Wat la kalau kumta. Isi penan ka mai sa kantin. Te kani ang niru. Kan ya siya kata ka jing mut. Kumbaong wat la kay. Lakaday nga banyak mentaru. Ngalahun ka mensim. Ikan mau bahai itu kijingja kapor naduk tu kapor buja u Joseph padahal katu kajing asai jong ki khun ki jong Jacob banyalam yu Benjamin u Jacob usmono mensim yo ba u yap ha kajing songsi dela ja no su Benjamin ru dan Raymond pa uta u khun u ba kajing ja ju u ka apun pedang ya ka dot ke jong Jacob ha kan kajing siam menta kalong ni em ko ba ai jing tengen. Thì kini ki kentin ke wa Ukraine kalong lada ngadai banyak mentaru ngalahun namar ngalayo i ya ka smat jonge mut mar khmat ndai shu tang ka ba shu thu da ka ktin na dano da dano di hang ni om anda ngalayo i ya ka smat jonge compare la ka di banyak menta namar ngalahun ha ka pun kut dekat ke brai pau me dang im shisha Tikani kalong kekentien ke bau Israel hapedeng jong kajing sosi ulama ling ba jik tikisnam uyo jing pengen penban hakani ka kelebat